Kasngi ke basis pak sau puar. Kasiti sikinong koren haka keteng upau kun mensi mukut yamen kutra jisu tu pensle ingi dok mensi mukut jongmi. Lalu nong kebasan. Ngilong ki balai luot namar ukris ulap pelai yangi. Kumta tu yang scam. Buat wat syariam biang hakalengkor jong kajinglong merau. Tu syak skor bahaya nga Paulus. Habang ayat tu yapi balarapi ya syak ot share ukris umentoi Yesu yapi. Nga kedua biang sa sisien hakitu ki baca ot share bakite ya ladi ban reke ya kaan berok kawai. Unu napi bawat jingmat hok nakaan ulah dekat no ya ladi na ukris. Bat ulah hab no na kajingai ublay. Dei umensiam. Dei ha umensiam da kajingai bangik milenti hir bat kerman ya kajing penman hok. Ha ukris jisu kajing ot share ne kajing bam ot share kamlar kam ai. Mentoi tam kajing ngai ke bapen pau yala di da kajing ie. Pila jile ha sibun. Manu ken balapan yat ken riang ya pi na kalenti ka jing sisya. Kabakum kani kajing pon kamwan na uta bakot ya pi. Tang kendiat utiat ulak ban pensip baro siling lun. Ngasyania baha utrai pin amperkat da kumway. Tu uta bapen kulmar ya pi lada day manu ru unyo yala kajing penrem. Sepang jongapan ko para banget ladang adang yalap ya kajing ot share balai kiai pendik yang lada kumta kading penakan omlong jingwet syu. Kandau khampa bagi tu ke pendik ya pi kin le ahdu bakut bat ki sodap ya ladi. Ko para banget jonga. Tu ken mau bala kot ya pi ban emah kajing lai luot. Hakata kajing lai luot ke ba aimon ya kam odok. Da kajing ya ie tu syakri mar keliang. Ya kaan barok kawai la pendap hakani kawai kajing ong. Min ie yala upara marjan kum yala dehi. Lada pia syurut wa piadat para beriau. Hei ho. Ha kabakut pinya bamdu mar keliang. Kabanga ong kalong bapidai ban em kot kum umen siem. Bat pimdai ban penhon kat bakwa kadok. Kadok kabrai persya umen siem. Bat umen siem pat persya ya kadok. Kini kimari pen triang. Nakani kadau pimle ya kata kabakamon ketemu. Henry lada pisya ya lam hau mensiem pimlong hapo jong kaan. Kalong kabasyai ayu kami nakadok. Kajing auria, kajing bamkut, kajing lingkar, kajing mani blay tau, kajing ki bitar, kajing ya pen kajing ya pai, kajing ya prat, kajing pihun, kajing buat tanglang, kijing lalot ha kabam kadi bat kum kini ki nga maham ya pi kumangala ha maham mensua kitu ki ba mar melien ya kum kini ki kinom yo I ya kahima ublay mar khongpong uso jong mensim ulong kajing I kajing kemen kajing suk kajing esya kajing sbun kajing kelut mensim kajing ngai kajing jamnut bat kajing khuat mensim Persya kini om don an. Kitu ki badai ki jong ukris ki lasak nar pna ialah kedo lembat ki jing ku abrai bat ki jing baman jongka. Namar bangi im do mensim tungin ya but ya ka jing alam jong mensim. Tungin om ya kren kop ne ya ben ni ya bisni para mangi. Kaktien jong utrai. Ngis ngongo ya ublay. Hakani kalenong yu ibo Paulus beteng biang ya kata bola ong hakalenong basau. Sepang kajing lat luot ki kun jong kajing lat luot. Mentau sedang kumnawang mangi iwei pe iwei ngilong ki balai luot. Balik ngilong ki balai luot namar ukris ken ulah pelai luot yang ngi iwei pe iwei. Mangi iwei pe iwei ngilalong ki balai luot. Hakalenong basau ngi iu ya nu George pang ukun jong kamarau bot ukun jong balai luot. Bat mangi iwei pe iwei Om dai bang ngilale alai luot da ka bor la jong ni da ka jingle la jong ni da ka jinglong man hok la jong don uwei ba pen lai luot yang i uta uwei ba blay ula pha ha ka por ka ya ka ba ma u lamang ban siu spa yang i ba ban ra ka jinglai luot yang i na ka jing cha te mrau ha ka an ba uni u dai utrai jing i Jesus Christ na ta ka da Paulus ong ngilong ki balai luot namar u Chris ula pelai luot yang i tambah beteng su ong hey kumta yang scam kain wat syariam su ha kalingkor jong ka jinglong marau
bat hang ni ngin sayu ya kata ba ula kren nadu ke nong ka baningkong mentau ukren syai but apa ya kitu ki ba kwa ban or share kitu ki bawan ban pendik ya phi kitu ki bawan ban pen khongpong ke jinget jong phi kitu ki ba kwa ban ni arab e phi we ba pindup or share ban rakhe ka an kamut phi hap yang sesisian pat hakalingkor jong kujutang barim hakajakaw pilong kibriyo jong kujutang batmai phi hap yang hakalingkor ban wa kwa ban man hok da ka bor la jong phi kwa hap yang hakalingkor jong kadok ka ba kwa ban man hok da ka jing trei jong la jong henrei ka ni ka dei ka jing ai ka ba jisu la ai ngi ba hau ngi yo ka jing lai luoi lingba ka jing le jong u ngi yo ka jing lai luoi dukhat ba khasan basan ong kum ni dei ha mun siem ba da ka jing ngai dei ha mun siem da ka jing ngai bangi khmi lenti her ya bangi kermen ya ka jing pen man hok ka jing man hok chu kam dei shu namar bangi ra khel de ki ai baro la ne ngi ya ka bat ngi persyang ban le da ka bor la jong namar ngi tep ngin sabakla na tak dau ha mun siem ba khoi da ka jing ngai ngi don ka ni ka jing kermen ngi ap khmi lenti dik ya kata ka jing pen man hok ka ni ka jing pen man hok kawan tang ha uta bala bod janai ki ai baro bat utau dei tang utrai jingi Jesus Christ uba bod janai ke baro khoi ulong kum ngi na dong sedong lat no na kapop na kata kadau ka jing lat luoi ka bom u la job ka jing lat luoi ka bom u la yo lingba kata ka jing lat luoi ngi rung yo pediang ka jing lat luoi ka jing man hok jungi ka shong bai tang ka jing ngai ha ka kerteng jong utrai jingi Jesus Christ kani ka dei ka nong rem jong ka jing ngai jingi kani ka nong rem jong ka jing em jingi iwei pe wei hakidi khot ba nyau ter Paulus ukran persya spang kitu ki bakwa ban ot share ucap pang gitu ki bakwa ban pon ban yalam baklai ki brio borong ki brio ki balong kum ki ni lani kini ki brio ki bakwa ban pon ban yalam baklai pi kim dei shisha na uta ubala khot ya pi ka bomot na oblei kim dei shisha ki jong oblei la da ki dei ki jong oblei la da ki dei ki jong jisu kinum yalam baklai pi we pe we henrei kim dei ki jong oblei na takadau ki kwa ban pan hap ya pi na ka ni ka jingai ai ka ba jisu la job na ka banta jong pi ha ki khot ba khat lai ter ngi i ba Paulus u ban biang sa sisien pat ba mangi i we pe we ngi long ha ka jing lai luoi tang ba ong kum ni henrei wa jipun dan kam ya ka jing lai luoi na ka banta ka ban aimon ya ka do ka bomot an em ha ka jing kwa abrai ni ha ka pop henrei ban te la kam ni la jong ban te la ya kam ni la jong ha ka jing dei para brio ban sakri ki we pat da ka jing e ban sakri mar kaliang ban le ai ki da ka jing e kani di ka nong rem jong ka jing em jing i we pe we ngi don artli kin tien ki bangi ong ka jing lai luoi ba ka jing lai lan ka bomot ngi shuya huri hura kat sa poi ngim tip e ru em re ka jing lai luoi pa da kawan ba ka jing kit khle freedom with responsibility ka jing lai luoi kawan ringkat bat ka jing kit khle na ta kadau ngim dei ban long ki bre ka balai lan ka bomot menta namar ba ukris la pen em ngi ta kadau ngi le ka ba mon ngi em ka do ngi ya ka ba mon em Paulus ya phi la pen lai luoi phi long ki balai luoi ta ma hey wa ju ai li ka ni ka jing lai luoi ban pen hun ni kat bakwa ka met ka bakwa ka do jung phi ban pen hun ni ka jing kwa aprai jung phi na ta kadau ka jing lai luoi ka ba shisha kawan la da mangi ngi sno ha Jesus Christ bat om bangi pen hun kat ba mangi kwa ya ka ni ru kwa le ya ka tai ru kwa le ya ka tur yu i kwa mta bat kum ta ter em ka jing lai luoi ba shisha ka dei ba kawan ling ba ka jing te la kam jung ya la di da ka jing ai jong utra Jesus Christ bat ngi shakri ki we ru da ka jing e ngi shakri ki we pat ru da ka jing e kata ka de ka jing lai luoi ba shisha ka ba wan ringkat bat ka jing ket kle om dei bang lai lan bang thom bo de ka hok jung ki we ru henrei ngalong obrio ba lai luoi ha ki khot ba khan riu ter Paulus ku we ringi i we pe we ong ba to em ha man siem ya ha man siem what I li ka jing ko abrai jong ka do wat ai li ka jing kwa abrai ka do phi deun sung thu ba ka do ka kwa abrai persya yo mun siem ro persya ka do kini ka de ka jing le ap deng jungi i wei pe wei ngila man sung thu mangi baro ban ka ai kata ka ba mi na ka do Paulus ong pe na ka do kimi ki jing auria ki jing bam khu ki jing hibitar ki jing pia pai ki jing pi hon ki jing bo atang lang kini baro khoi ki wan ka jing le jung ka do kum ka nuksa la rengi pe ya kanu na kini ka kum kam ta sukhen na rengi pe spang ka jing hibitar ka mo ra badon bale ai ngi ngau dom ngi hibitar ngi ngau ba la pen mong ngi ban ngi kwa ban le ai no ngi kwa ban jubab lang no ngi kwa ban ban ya le persya no iki we pat
kata ka jing long jungi wei pe wei habadan ba thap ingi le singi kwa ban thap lang habadan ba kren sniu ingi kwa ban kren lang kham sniu su su kata ka jing sha elam ha ka do henre buriu ba sha elam ha mun siem pada ka ai namar balai shwa bak ngan wan kata ka jing thap kliang la kata ka jing kren sniu kliang ngayo sngoru ka sur ha po la de ka ba ong le res ngap la ngap ya no la ne sha la ka sha no ya no ni baro khoi ngi os ngau yi tai sur tang ba bun sien pada ngim ju ngap ya kata ka sur ka ba ong lai mi ma dap situ gi kren di ma dap situ ngap la ngap no ngan ya la ka ya no ngan map no ne kum ta ter henry ngi pada bun sien ngi si ong balai ngin sha kata ka ba mot ha ka jikawan sha ya lama ka sur ju mun sien ngi sha ya lam ha ka jing kwa jong ka do ngi sha ya lam ha ka jing kwa jingi jong ka do jingi kata kum kan uksa ba mangi bagi su ai kendiat bandu bla ban kham so thu ha ki we ki ju komro ki jing ko abrai ne ka bat ki jing bu at tang lang ki baro khoi ki wana kata ka kom noi ngi smo thu ka bor musim ka ong ngi nai le andre mangi pada ngi hun ban pen kwa ban pen hun yaitu jing smo ba tang si klip mat iba tang si klip mat hadin habut ngin sababi ho tamba jing pen hun ibane tang kendiat por nak bentar kata ka jing punhun batang kendiat por bon sin ngile ya kita kikam bon sin ngile ya kata kikam kata ka pen I ba mangi ngidang sya alam ha kado kata bangi dang sya alam ha kado bat hendrel rangi sya alam mun sim ka bomur kanwan haba ong sya alam mun sim kamur bamwan su ka jing kwa brai ne kamwan su ka jing khibitar kamwan su ka jing sngo ban long pi hun ya no le ne kamwan su ka ni ka jing ka ni ka kajing kwa ban buat tang lang ta ter la picha yo mun sim ru kini kajing sngo ki wan tang ba ubreu ba ya mun sim bada ula ban te la kam e kini kajing sngo banum entertain ne banum penet jing mut de kini kajing sngo andre ban job e kini kajing sngo ki basnio da ki ki babha ubreu ba sa alam ha kado pada ubreu ba sa alam ha kado ubreu ba sa alam mun sim kaju kajing pensoi kan wan ubri wasa elam kado balai uklon namar ba mau 8 million ban ko ngu ya katu jing ko abrai takadau sien bakawan ko haban pendap bet lane sien bakawan haban le bet lada le long restless ngimla ban sha andre ubri wasa elam mun sien bada katu jing pensoi kawan kum ju he karwan tangban namar ba ulai million ban penyap ya katu jing kwa jong u dakabor jong mun sien bakho lane dakabor jong jing duai ula ban penlip dan ula ban pendu ya kitu kijing kwa jungu kum kanuksa ula ban penmi lesi hakano kurkom ngin job hakano kurkom ngile dak bangi pendon kam kini kijing duai lesi kum mangi shi ong barabor ma ki ejaculatory press dan kita kijing duai bang mangi shi penmi abangi wan kijing pensoi spang kijing bitar lesi ni duai na apo mensiem ni duai na apo mensiem yaro eme ko jisnu ne jisu mi de blai chunga ne jisu mi long bas ngorit perlong nga kum ka do do chung mi wat kum ta ter habawan ke jing sngo pi hon ye ki wei pat ong jisu mi yo i ka do no chunga pun kho ye kun rat ye ke jing sngo pi hon chunga bang adon ye otai men para men chunga ne ka para chunga kum kita ke jing sngo ngila kum kita ke jing duai ngila bat ong apo do no larang milien ban ong kum ta ngin sala ban sa elam ban siem barabor bangin la ban job ye kini ke jing kwa jong ka do ngom ne sai sien kini ki one bet ni hab ban job long tik kum bahiar na step da the piher na drong sapo step la don spok mau kondon lar phila ya chicken si sien ma step ban kong phila hiar la kamut o phi sedang ban khap noi ki khmat bat phin chaya da khap lar phia da khap tikna phin sa thung kho on mo bat phin sa mi snam phin sa man sao henrei haba phila ya chi step phila la don kamban pet yang pada sa next step banum yo or don kamban pet ro sa ka step ka balai banum yo or kani ke de jing le jungi ka klip mat banga job ya ka jing pensoi menta ka sing am ngata ngala bante la kam da ka bor jong mun siem ngahap anu siar sa ka next step yo nga yo or biang namar balai ke jing le kan wan biang kumta nga job menta ka sien bala job menta wat khap no ki khmat concentrate ka jing le ka bawan pada namar ka jingale kan yaiwan barabor ha jing em jingi we pe we ban menta Paulus ong markhong pong uso jong mun siem hangni nyo khandai li uso jong mun siem la de pingai da pi pet ka ong jing e jing kmen jing sok jing sha jing sbun jing klut mun siem jing e jing jen lot ba jing khut mun siem ma ka tu jing khut mun siem ha ki we di translation jing sha ka ong ka bor sin sha la de la ne self control
self control kani kalong ka bakong san ba ma self control kum no ban te la kamela jong ban pun hun kat bakwa handai ban te la kamela jong kani ka mdei tang sepang ka sexual handai spang ke baharo khoi bangla kren du meneru bangla pe nya du meneki di khot ke bahasa kemaru ka kren ni ka jo hi bangin te la kamela jong hangning yu idon khandai li tang ba Paulus uang usok jong men siam balai usok jong men siam don sibun kirukom hikai kirukom batai kebala persang batai yangi balai ong usok jong men siam haban nyo pada don kandai teli kalom thik kalom kumni kan lada mangi mentang ong bangi don ngadi ubri badon jing iet tang bangam don jing kemen kamla bandong ngadi ubri badon jing iet tang bangam don ke jing yaisha kataro ka bamla bandong ngadi ubri badon ka jing iet tang bang ngamlong ubri bajamnut ngalong baduki bada barka iet baka duki kamla bandong ngadi ubri badon jing iet tang ba ubam don kamni ka bor sin share lade kamla bandong kilong kompong ka bamut haba pidon e ka jing iet kiwe ki hok ki sot ru pindon kuwe uso jurung musim ru di ban mi ilang ngamla da ban ong bang ngadi ubri badon jing balong bajamnut tang ba bam don jing iet lande ubam isin kiwe pat ubam la ban esha kiwe pat ngamla ban nong ubriu ba ong ba ngadon ke jinget tang ngam don jing it ngam don jing isin ngam don jing jem kemen ngam don jing sebon te ngayat la ka jong kamon ngadon jinget tang ngayat la ka jong kamon kamu mur kata ka jinget jungi kam dai ke jinget ka ba shisha kam dai ke jinget ka ba shisha la da ka jinget jungi ka dai ba shisha kendon lang kini kiwe ki hok ro kan yalam hingi ban nong ki ba sebon kan yalam hingi ban nong ki ba kemen kan yalam hingi ban nong ki ba jem nuot kan yalam hingi ban la ban sin charel de kan yalam hingi ban le ek ba ro khoi da ka jing it kani de uso jong men sim bako ta ka daw la ong uso ka bamut haba don uwei ka bamut baro khoi kila kin don lang la da uwei ula don sisha baro khoi kin don lang la da uwei ula la da ni ong bangi don tang iwei henry kiwei pada kim don ka bamut ngi dang ha ban tre stom uso jong men sim bako umpat pura hanga ne happy to ai ngin pa sho blei bor bat hakani ka por bangi pusan ni kini kiso uso jong men sim bako ba ka jing sha elam ha men sim bako to ai ben ngin pa ni ka jing lingba ka jing sin jong mi ko konrat ba men ai ngi ka bor ngin la ban te la kamera jong ngin la ban roi kini kis uso jong men sim ngin la ban sha elam ha men sim ngin la ban pendon kam ni kini ka jing lai luoj ba manging yo ha mi konrat ba i ban de sakri kam bahaya mi ban pun hun la di ban pun hun la di ni le ban le kat ba mon le lại lan em henry bangan pendon kam ya ke jinglat lu jonga bangan le ek bar khoi na ka benta ka buram jongi ni dua ya kan ni ke jing dua u try kan rar ni sin ngi bar kamari athi sati kan sa dua bar kan se sa na ka benta jongi any ro el jesus christ junam la junam amen wa bne to ai ba ke jinget ka mela ai ngi ha ku jongi u jesus christ u men jongi ba ka ding zo ka jing e ka wala pan raham ki do no jongi do mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya ka jingkat man berakar ku nak menta ka jingwan ka hima jome to ai ba ka jingai jome kan pen kelai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi sembai kin pen kelai kolong brio man brio na shapo bar ya jing tha baro a ka jing kmil ti batikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jome kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jingai jong ka jubili kan kersiu biang hangi kita grim jong kajing kermen ya kajing terang nak minta kispa beneng to ai bakani kajing kan pensap riang kajing kemen bakajing sok jong nong penem jungi sya setelah kabarre syami ublai jungi ubala kerku junam kandung kapuram bar kajing ro si junam amen kudu no kutam jisu tersin ai kemariang rap jungi kristan tu doai nak minta jungi